出国那个 Schlemm 中有脑山戏嘛。Kasamla Whitney McQueen lingdo mau plang. Kebalong kawai ni kasamla kentei kepala syajit ban mi kmat iga jela Meghalaya. Syaka jinya kop pen idok sa jong ke Mr. and Miss India. Kepala penyat dekat World Fitness Federation Rajasthan. Kepala long hanong ba Jaipur. Nadu ke khatsan hadu ke khat nyo trik nok pra. Ha kepala kalala ban wanra anam iga jela dekat bayok khur. Hadu artli ki takma ki bekin thum. Ya kawai ke takma kesiar ke kerdan jong ke women's sports model, mat kawai pat ke takma rupa ke kerdan jong ke bikinis women's. Kesamla Whitney ke deka khun jong ikong blue veil lingdo mau plang, bat uba full moon nongrum. Bat kala syajit ban mi kemat je ke jela Meghalaya dai hadin bakala yora ya ke nam lakdu. Ke jinya kop jong ke Mr. and Miss Meghalaya arajar arpulai ke kerdan women's fitness kapala long haka sautrik urisau arajar arpulai. Kini ka samla kali athu bakala sedang ye ka kamye le ka kilan met nadu usnam arajar arpu ar bat lingba ke jing hikai jong uwei ni ki rang hek sa aba pau jong ke jela ya bala tip kerteng kemuba donbor rumnong lala ban penjanai ye ka kam kilan met haringkat ke jing treshitom ban poi syakathong. Shisho ka samla Whitney kali athu ru badai lingba ke jing aimen sem jong ki bahayeng hasem lembat unong hikai kasasdang banyak simbenta hijing yakop ni doksa baper laki long hapo gejela ni shabar jong gejelaru kendiat sapang hijing yakop kibakani ka samla kala sedang banyak simbenta ki kentum nadu ke Miss Meghalaya hausnem arajar arpu ar ha ka bakalawan ke kerdan ke baar penbot pat sa hijing yakop jong ke East India ka bapenlong has Sikkim au benai naibing jong snem arajar arpu ar bat hang ni ru ka samla Whitney kala yo ya ka takmar rupa hadin kata seka Mr. Ironman Amateur kabala penlong hanong ba joai hau benai nailur. Bat hang ni kala yo ya kata kemak siar penbot pat seka Miss Meghalaya kabala penlong haka sautri kurisau arajar arpulai ha kaba hakani ka samla Whitney kala yo rak sendon ya kenam lakdu. Bat kabala penlong ya Meghalaya Bodybuilding Association banjit bat pak sendon ya ka samla Whitney ban mikmat ya ke jelas ya ke jinya kop kaba he ya kepada tip kom ke Mr. but Miss India ke balong Rajasthan. Wat hapedeng ki aka baro nakalia ka samla Whitney lingdo maulong kalaya thu bakalamat isibon ki jing kamtam ha ka baidai bat kilat jingerap namar ka jingduna ki ba ai ya kilat jingerap bat ki don tang kat tu kat nengut ki balawan syakman pan yarap bat ai min sim ya ka kum ka samla bat kini kikin thop yo MLA ke North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum baru MLA ke Maukenro constituency uba Bantai Dor Lingdo nang ta ki reu shimet ki perlok prajor bat ki bahyeng hasem
Kejuk ke por ke samla Whitney Lingdok mau pelang kalaupun power ye gijing songo yo try jong ke gym Gen Fit Gym kepada nama lain nong kuar bala aila je ka ban penjana ye ladi ha ka ban kilan met ne ka benta ke jing penkre ye gijing ya ko bapher badru yo nong hikai bala penbit penbiang bad pej benia nadu ko kompam gijing le kai bad kiwei gijing don kam kat ba kadang penkre ye gijing ya ko bad kala ongru klem daklet ke jing sngongo bat ke jing khublai ka lech ki bahiyeng hasem bala ai men sim bat penpau ke jing shania haka kum kareu kenthei Kakateng jonga di Whitney McQueen Lingdok Moplang ngasong masa ha nong kwar dia ngadi kun jong i full moon nong rom te bat i blue valley Lingdok Moplang so ningkong nga ai ngu yo blame mo bala ai kene kalat yang ban poi kat kata ka national level mo lingba ka jing kershan jong i mei pa jonga tebat ki bahayang hasam jonga ma nga sedang haka mencam senam 2022 ngadang join gym benai April kumba syuang mo ipa jonga ide ibaya lek kai dia kadon katu ka men sem lai kpa bat ikon lai kadon hi katu ka jingkwa jonga mo na duk sem lai ba lai ngaru ngakwa melong healthy mo mangan im kata ka lifestyle mo ngan ya kata ka jing em te takda nga join ya ka gym long ningkong ngadang join mi kum tu ngampat dadon intention bangan ong bangan compete mo ten ngatip ba ka competition kala long in the next level te ningkong ngadang join bit as a fitness mo ngampat smutu ngajoin ka gym ro ngampat smutu ki gi ba don kam bhai ya ka like ka gym kan kalong ka place ka long kumno te join mi kum tu ngampat da smutu than hadu kata-kata ningkong te nga yashim benta haka Miss Meghalaya mo 2022 te nga yo second place ken hang to te ningkong ngalit ya katu ka Miss Meghalaya nga long ngalit for experience mo first time bangayeng stage as an experience te masen dep ya ka Meghalaya nga yo second place then ki phae nga sha Sikkim ya ka East India te katu East India ro kadai arhajar arpu arhe benai November te klalong nama bangadang shoes dang pi mentau snam te I mean 2022 te ngalej Sikkim kadoni ka tu ka jing tieng ma namar ba shabar de pila stu hi ki breu ki lalong different kim long bachani bachabar kla pher bak labak te ngalej bet kataru lingba na I coach jonga bala ai jihikai moi ba don te ituru I encourage pa kanya bangan long confident bete bangan yang stage tengah ngalet ya ka tu ka East India tengah one ba ar bat balai haka fitness women fitness dia ka ba pat ngawan hak tu ka figure category dia mentau snam ngaya kun bang ya ka Miss Meghalaya mo nama mencam snam ngapoi ba arte ngakwa hi nama bangalong ka bro am ya kanu bangala bo deh kaman am ngakwa bete bangan yo tiang ning ba ka jing trish tom jonga bat ka jing arab jong I coach jonga I ba don tilong ngakwa be ken bangan yo ya kata ka place mo first place Meghalaya dan ngan salit ya ka national tiang laong kan itong in long ya habya le ting mo bangin trish tom nama ling ba ladang im trish tom am hakanu ka sport through ngim keu da dalele ngim keu ngi de bandon be ka tu ka jing trish tom bat ka jing ya sha mo ngayo ya ka first place mo Meghalaya te after ngala yo ya ka tu am first place te ki select kan yang ban national mo naka association ka Meghalaya bodybuilding association kibla Arab yang ati di yumo I ningkong du ngan long ya I try jong ni ka gym I ba pair bat I kong Jenny te yang coach bala ai nadu ningkong mo ka ni ka jingya inti jonga bala Arab nadu ningkong te naka yang kasam jonga te ba email pa jonga ke bala sport nga nadu basdang jong ka ni ka jingya inti jonga te nga kwa ban ai kublay mo ya I ba Adelbert I bala Arab nga dan I ba Bantedor Lingdok Moplang I ba jukot I bangi jukot I mama mo mama paidang te bat naka department jonga ru ngakwa ban ai kublay mo ya I ba kurba I ba senrem I ba rani I ba sun ban I mama jonga ru ba Lingdok bejukot te long kumta mo din long kini ki ai jengerap khambon te nga ngakwa ban iyo mo bat ya ki parlok jonga ki bayajan mat nga ki bala ya no senyam mo ya kanika jinglet jingwan jonga
jingsha nadu basdang jong kani dei nama ba ipa jong aru I lek kai long I lek kai gym tang ba im lek competition but itip te ka kalong difficult mo kane ka kane especially kane bodybuilding jong em namar ka way ka bam ngi hablong strict diet ngi hablong consistent ngi hablong hard work namar ba klem ka jing trash tom em like ngala ong pi mane like kanu sport klem ka jing trash tom phim la man pui how ka jing job ma te long na yeng ki hadian ki I kanya nga banga kadon ti katuka mensim ka jingkwa jongan ru mensim te ki I nga kata ka improvement ka banga yo dan ngayo sa ya I coach no jonga iba la I mensim hanadu basdang jongan ga journey mo di ma ihi bala penkiu nga hadu kan ni mo te long nayeng hadim tu ki support ken na kila support long kata ken long namar ba kani ka sports em kamdei te ka basniu nayeng ir em kila hikai ba kanu ba phile dei lada kamdei ka basniu ki support bete ya kata long ki I mo ya kata bang alas dang job bet kat bangalit competition ro ngas dang try bet ngalong hard working bet kata hi long ki support ba ken ki bahayang sam jong aro ki ngia don arngut ken hei but rungut chenrang te long ho ngia job kita ro ki wan rap yu hi long ki lawan rap buram hi ya ka stit mikalia borok we te long men shamstam ngila let mo ya ka East India te long ka jinglet jungi ka sponsor association mo tang ba ka sarkar bangilawan nang te kampat ai long kampat nong nom no kampat itu mo yangi ngila job kat ka East India mo te long hoi ki ong bakin ai kata ka cash prize tang ba till now em long nyimpat yo rete kata ka jing yarap mo nang sarkar long bangin identify mo yala dia te long tang tai ngakwa long ka jing yarap kan dia kan sat mo te hoi ngala tre mo nama bang atri kham la long nak ngamde haslong atri shaboi te ka long adon bet ken ka tu ka routine jong amo man ka sngi ngalit tre te ngawan dang ngalawan na jing tre ngabon wan sa ka training mo like 2 hours hajim te long abad bati bet ken ka por mo mar ngi gibre am ngi don bet ka por mo tang bangim nang rate bangin bati tingi di bandon ken ka time schedule mo jungi namar ba kalam ka time schedule te ngimla te bangin adjust ya ka long ka por mo jingi te ngawan kadang ngawan train nong po ngahap let by one te kalong kya mo tang banga don beti ka tu ka jing ka tu ka mentality jong mo ka don be ka tu ka mentality banga hap kalong ka daily routine mo jonga masan one tray ngahawan masan one tray nang te ngahawan te ban le kai im tu te long kalong iu kan even ka bamru ngahap don beti da ka timing mo kumba ka diet plan te ngihap don beken ngihaban longali te bang hap le tray travel kum tu ka e te nga te ngahaban don beken ka timing ka no ka bam dan ka bam ngahaban song everything ngahaban long ka kham iu hi ken ka porte tangbal ladangi don bet ladangi don kamon em kanu ngi la bete kani te long kinu ki bakwa de ya kanu bakwa de kumbai la ong ba don manemo ka goals ngi di bandon mo ka jing em jingi kata ka goals ka bangi kuatin ru mensim te nga kentu mo like kidon ki namar kidon ki breu ki bamnut te ban wan shakaman te nga kentu pimdei ban don kum kata ka mensim like ka mensim jong fik ka ka ba fikwa de da fisutu ba ka de ka ba baha fi let bete kata kin don me ki breu ki ba kran ya phi namar ha ka jing em jingi kat bangi dang de ki breu de ki lada ngi le bha ngin chakran ngin ne sne ngin chakran te ka long ta kan long kentu ya ki bakin mi shakamat kan namar lada ngi mi shakaman ngim kibrero kim itu te api te lada pi mich kmat pi panjing arab te long kumtakan long ngaru long hanga shmet nga kloy te long bangan long an yarap lang kenya kila da don kinu ki bakwa kan khamtam ki ken thai ken te nga khateng den borum nong te nga dei I coach jong I Whitney te nga coach I mentala don la jan sistem tam na jan arsnem thì Whitney ngadu bias dang bantrin ban nga dei ngi dang bantrin hos min sum hau nai July te ngawan hani hajim normal bele hani hajim pan pet dang ini ta jin hajim I ba fer te hajim jen fet te ondang pui hani ti ba fer ta jin hajim yo nga yong ba don we can thai mo I Whitney tang Whitney ba ikwa ban le kai ban compete teng ong atau biang tingi kedu ngekan ba ban I te hadin tu pat ngi dang ban I training pat I nadu July
Te ka first show ka bai Whitney ile kalong Miss Nam kata ka Miss Meghalaya mo Miss Meghalaya Arajar Arfuar te ha ka ba ila yo ya ka title ka baar jong ka women's fitness te nang tu pat te yo nga badon sa yang bang pet nga kwa ban nang ya show khmat mo nomor bang job ngayo pressing complete nga sha select melet ya East India Miss Nam tengok to biang nya perkre ka East India kalong hapo Sikkim te nang tu yele artli ka division te ha ka bai lawan ra ya ka job kum ka kerdan ka balai hapo ka women's fitness bat ka kerdan ka baar hapo women's figure te nang tang tu show pat na lapoy mo taw Nam te Whitney yang ba ngnya perkre ya ka sa July ka bolong ka amateur Ironman ha ka balay ora ya ka overall title jong ka women's fitness te bat ya ka Miss Meghalaya mo taw Nam Arajar Pulai layo ru ya ta ka title overall jong ka women's fitness ha ka bai la sha select ban let ni ka event ka sudah mentang sport Rajasthan kata ka Mr and Miss India Arajar Pulai te ka bolong po Jaipur te ha ka ni ka limpong ikun Whitney lawan ha ka kerdan ka ba ningkong ha ka bai la bat ya overall title jong ka women's sports model bat ha ka ni ka kerdan jong ka division jong ni ka women's bikini ilayo ka baar te susu kuma chupatai Whitney di kena long Bethesda bat nadu be kenduk bat nga te ngam julap hi ki kana long kai bang batai ngai i kumno ban bam kumno ban le kumno ban penkre ilong be thik ibut yat bang te ngasiong i ngam pe Whitney le petang no jing e phone pentip be nga kali be nga khanang bang ban batai te wat dum le hi namar ba pe jadan ondo ha ka ba ji kai ka bang hi kai subu la ki mar kumgi coach bang na train ada don ki khana ba sai la ne teng ngom ba sai la teng ni la batai ki ban bam kum ta teng la batai ki ban le kum ta pusi kim ne ken te ki ba ja teng ban wan ra ka ta jing pha ka poi ban jing le se sha ka jing smil te teng long ki ban bam kum ta le kum ta di kita te mandi kita ki vitamin D ki te magidan khna ki bale start pat ki le am to kai ka ta te kum ta te long ni kum ki coach dingi train eng si tiang ki tadang so eng pe ni ki bang batai phi ban le bi thik te mo ibat ibut bi thik dei ka ni ka ga jing le chung ki long ta bai sopoi hadu ka mo ka ni ka kerdan ka bam ta bi yo ni ka kerdan Miss India Arajar Pulai sikintin arkitin ki mo chu ong mo te kai ka ba jing thu jing pham bang na ban ai mo shaki khana samla man ta ka long ba ni kum khana ni ban kum ki khana samla ki ban don ka no ta ka gol ne ka ta ka thong amara ta ki don ta ka thong le si ho ngam ong ki ba ka thong la ban de bi thik ta ni ka sports bang ni don bodybuilding le si don ka thong ha ka le ka kum ka football ne ka cricket ne na ta ki kum man ta ka ni MMA te mo ki boxing te phila ban ne boi ka thong man la fi boi ka thong dei ka tu jing bu jo pi ka thong kai ka polong pi phenong discipline te kum ta ha ka bam ha ka leit ha ka wan te la pi ton ta ka thong dei ja ngop ni no busneu phingat ma blik la don ta ka thong ba phin le te nga kum jing tu kun pham sha ka yut khana samla nga am long ba bu te thong hoi phi khana ban pulie phi di khana ba la trai phi trai ta ma di ban don te ka ja thong ma di don te thong dei ka ji em sunat nomor pemanta kalau ba sulak man suong ba eng na sulit tray bet don ti te te ko suong ba supuli bet teman don ti thong don ti bile dei is not te ka jing no kaya te ka ta no jing na bastir ni ker te ko suong last te mala man kalau ba kam tong perthai mentale drugs te drugs hab ni ker kata hi